Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka seng samla sning patarim ha ka jingpen kot ia ka tayo le kemen ha ka arpsan tarik ukala lingkot arjarpsan ka balalong ha phalau ka sning Presbyterian Higher Secondary School patarim kala le burom ye ki longkmi bat ki longkpa ki balano kerta da ka ba ye ki jing asobha kum ka dak ka jing sngo buram ye ki La sakilang hagani kasi da officer in charge jong ka sning police station uba Ilyas Marak urang ba sinong ka sning patarim uki warjeri u president jong ka sning sports and cultural club uba Robertson Kala u president jong ka seng samla u samla Charles Kala ka president jong ka seng kentai patarim ka kong Margaret Karbuki bat kiwe Kaseng samla kala penku buram ru ye ki samla pulie ki bala dep ye ki jing pulie ha ki kerdan ba fair bat ye ki nong yele kai sports ki nong trei ha ka imlang ka salang bat ye ki bala job ha ki jele kai ha ka ni ka tayo le kaman MD yang serta Jerwa Thaba hadian dari Meridian Thaba in yo keling do Shibon Kharja Adin joy Kristila kelangin yo eri yo bibi nongrang mo in yo Bransius in yo Konas Shulai Adin joy Konas Shulai in yo Bastar Box Sirta Jerwa Isha Maunong Mebari Linkaya Master of Arts haka subject education. Balapas haka BTech civil engineering. Nama saat mereka program berjenis makanya ini tahap baik mah oke. Nong neng. Hadin jong JR nong neng ini ya trola kersian. Tena kalian jong ke Wansuk Jerwa